Kah New Trap Youth Council mentagasi kakat lai terik wiayong kila lej banai da kejingto show Chief Secretary kejala Meghalaya Pak Donald P. Walang halor kejing penteri kami ka roster system hapo kejala Meghalaya. Habai keren bat kilat patai kubor nakaliang Presiden ke HYC Pak Robert Jun Karjarin ulai tu bat kilapan sengau show Chief Secretary halor kejing penteri kami ka roster system bat kapaar kadai halor kejing bamla ban pendap ya kapu sebelah teli kaladai ban yap no bat kumju uru halor ke combined reservation hap pedeng ki kasi jantia bat ki garo. Kalian jongka seng HYC seng kimim ta singi ta hadin baka yung kasyari badon burom jongka Meghalaya High Court hakatu ka PIL hakaba kiladon katu ni naki nongelam jongka je bedrugaro ke balik syakut tu grenade m sangma hakaba ulafai ya uiga PIL ya kabala register muka PIL nomor at jong asna baca apply u fai da ka PIL cepo ikut ban ong ba ka ikut ke di ban ai hukum ba nomdon cuk meno ban muslia ya ko roster dan ni ban nomdon cuk meno ban ong ba om di ban penteri kami ya ka roster hakatu ka PL ka kut ka adap ong ba i kumba ka sarkar Meghalaya kampat fix ya kata cut off nadu lanu en penteri kami ya kata ka roster but nadu usnem UN penteri kami ya kata ka roster ka kut ka ong ba ngi ha ka jing start jongka sarkar bat jongka dorbat hawan ti hadin jong tu na kaliang jong ngi ka seng ni wanra ya kan ga jing tho ban dawa na sarkar ba lada dei ba ki hab banjit ya tau court of deed kumbala tha da ka high court banjit ya tau court of deed lani banjit nadu na kanu kapor ka ba kata ka roster country kam ngi kwa ba kata ka roster country kam prospectively lane shakhmat omde bakan phai sadin but ya kani ka jingkwa ka jongi kam samde ka jing dawa bit dan ka jing dawa ka ba klam da pensiong rim ni la pensiong rim ya kani ka jingkwa ban pentri kam prospectively ya ka roster da ka rai jongka Supreme Court ka badon brom haka ki bobon ki case bat ka case ka ba kongsan kadi ka tu ka case ya jong usnem khat khandai spa khandai pu san ha katu RK Sabarwal was state of Punjab hang tu ka Supreme Court ka khansai balada phi pentri kam ya ka roster kali ban ya chakmat nobli kumba pitip ka ri India kala don nadu khat khandai spa saupunyo ka khat khandai spa san pho ka wan ka constitution no ri India but kani ke jing ya IST SC OBC ru ka sedang nadu khat khandai spa san pho terter ke jing reserve ya ki post bo peru ka di khat khandai spa san pho dari hapor ba ka court ka keren ni ha ka tu ka case khat khandai spa khandai pusan ban penteri kam ya ka roster kam ong ba yat nadu khat khandai spa san pho san pa ka ong ba phiyai ben nadu khat khandai spa khandai pusan sejrong ti halor katakan arim lada menchua hakari India ru kile enta tingi ngisgo ba haka jalam Meghalaya ru kadi ban lokum ju no beli ngidang sedang ya ka roster nadu khat khandai nadu arajar ar ti ka roster rebne sekamat ti kata di ka norim ka jongi ka bangi ai jingtho shau Chief Secretary kum kli jongka sarkar but ya kani ka jingtho ngin sai shau Chief Minister but sai ki minister but kum ju uru namar bang yo iba na kaliang jong uditi Chief Minister uang ba kan sadon kata ka jing kendu jong ka all party meeting na kaliang jong seng ya kani ka jingtho ngin sapha ru syaka syaki baro ki nongelam jong ki political party ki bopir khana ba bakin yo ban ya keren halor kani tina kaliang ka jongi ni la keren ya Chief Secretary ba kidon sa ki wipat kimat nalor kata ka jing ong prospective implementation jong ka roster kidon sa ki wipat kimat ki ba ngiyo i ba hakini kisngi kimi ki ba ki ba ka jing sngo ka jongi kim yahap kat kum ka reservation policy kawai na ki mat ka di ka backlog ya ka ba ka don ka jing sedang bantung backlog lani ya kata ka jing kau ya kita ki on field post jong kada kategori ya ka ba ki kwa bantung ilapan kan mau Chief Secretary bakat kum ka reservation policy kadon ka bentah po ka reservation policy ka boong bala da kadon ka no ka kategori ka bomla ban pendap ya ka no post ya kata ka post in yo no da ka way kategori but haka jing tep kam ka ban one part and adjust ya ka ti hendri la damla ban tep pat hakata ka jing tep kam ka ban one kata ka post ka lapse no tinggi lapan kan mau ba ka policy ba ka declare lapse ti kumno menta phi tep backlog la ne phin phai sadin ban pendap itu ki post
ti ka kut ro la da pin pej bahaya ka adon jong ka kut jong ka hai kut ko ong ba la da ka don ka no ka discrepancy la ni ka jing le bom hok ye no re no phi ka jing bom yo ban thep ye ki post da ka no ka kategori kala bandai ka garu kategori la ne ka da ST kategori la da phi phai kalong kam dei namar ba ki sha pendu jubor ka dei namar ba kim qualified la ne kim don bro tiana ta ka dau kamut kamdon kita ka injustice la ne ka don kita ka jingle bom hok persya ki kamdon ka shidai namar ba kim don bro pat kim qualified ti kata discrepancy kam arise tiga polisi ru ka sha balada ka no ka kategori kam dabru ka no por ka sha ba ka we kategori kan le cha ka we kategori tiga polisi ka sha ka mut kam don ka discrepancy dan ni kam don ka no ka jing sha le bom hok jong ka no kategori wat lada hakini kisnem ki kum ga jet ru khasi jentia ka jongi ka tam ki nong tre ban compare ki we kam dei nomor ba le don bor hari ka dei nomor ba kim don but nalor ba kim don ka polisi ka sha ba ka we kategori kan le cha ka we kategori but dia kata andala adjust dari lada kimla sa usnem ban wan ru kalaps no kayap no kata ada ke we ke bangi la keren halor ba baklok but sa ka balai ke bangi la pen kan mau kan ka memorandum ke jongi chap secretary kolong ba PUE hakini ki khendiat tayo ki ladon ki district recruitment agency ka we no po west kasil ka we no po east kasil ha ka ba ki advertise ki post but ha kata ka jing advertise ka post ki alot la ka jong ya ka khasi jentia kategori ba de garu kategori tenre la fin pek kum ga reservation policy ka ong ba ha ki district post grade 3 grade 4 jong ka district post ha po khasi jentia hil ka di bandon ka combine 80% ya ki khasi jentia kat ba ha garu hil ka di bandon ka combine 80% ya ki garu mo ti haba ka dai bandon combine kum ta ke jingkli ba nai kata kami ke jing penepher haba ka policy ko ong ba sha khasi jentia hil ka di ban prapo persen yo ba khasi jentia ba sha garu prapo persen yo ba ki garu ti ka policy ko ong ta ti ke jingkli ngi la pen sngo chou chef secretary ngi kili ba bali kini ki district recruitment agency mo ki penepher la ka jong ti nak liang u chef secretary ru la ong hi ba ka imat ba ka don ge jing bakala ka jongki halor kan ni jing ai la ka jong ye gitu pat ula kula rangi ban sa penbet ya gitu ki jing ya gitu ki jing deko jongki itu ki katu kan ni ki district level ki ba ai la ka jong ya ka khasi garu ketika di henry la penbet ya po ka kat kum ka policy kam dia benon la ka jong ka di benwan be haju gitu ti kita ki lightly ki mat ki bana kaleng jongi ni la ai jing tho na beli kumbang ong pi bo beling ya jing tho ka di halor ka tu ka norim ka ba ka kut hi ka ong ba ya ka ni ka kam ban jit ya ka ya cut off ka di jong ka sarkar but mentang gidang ai jing tho sa ka sarkar hari tang ka we nyim de ban kele ka kut ka ong ba ka di ka kamram jong ka sarkar ban jit ya cut off din hari ibeno pat iwi ibenta ka ba ka ong pat lada kata ka jing bu jong ka sarkar ya ki cut off din ka kata ya ka nur ka no ka kategori kita kila ban let biang sukun ngim di ban klet ya tapan hot ka ong ba phidi ban penbet ka da sarkar rei la da ka don ka no ka jing bakala jong sarkar ka kut ka pli ya ka lanti bakala tina ta dau nak leng jong ka seng yang mentangi pendep ya tangi burom ya ka haikut ni ai ka jing tho sa ka sarkar bakan persyang ban penbet ban fix up ya kini ki lightly ki area ka we ki diga retrospective implementation ng korostar ar ki backlog ni haban pet ya ka policy na mobli lada ki pus ki la lap sinom la shu ban kaw ki kum ki backlog but lai pat kalong ba habaka don ka combined reservation policy mo sya kasian jet hil but sagaro hil ya haki district level post ini ban burom ya ta ngimdi ban ai la ka jong kumbala jia hapo wes hasil pada po is hasil haki di kita yo ki baladep ti halor kini ki lightly ki norim nak leng kasengi ni la wan kendu ya chus ketri ulah kerja bo un support up ya kan ya ka level jong ki cabinet but nak leng jong kaseng ya kan ngaju amat ngin salai kendu ngui om ngin persang ban kendu ya ki minister but ngin se kendu ru ya ki nong alam jong ki parti bo pero ang beli ngi kwa bahkan ni ke kam kumbalong mata ngi ki ni kwa baka sarkar kan penbet no kloilan namar yo
kapoi kan kono ke ba sosi nomor kumba piu I menta kalong ba kalami ke jing kalajur ha ka jing apher jumut ha padeng kiseng balang ha padeng kipaj ba ha padeng kasih jentia bat karo ti ngim kwa ba kum kata kan poisa kano kono ka ban pensliu ya ka jing ya dei ke jongi la ni kala ban poisa kano kono ka ba kadrum kan ram tingi kwa ba sarkar kan penbit keloi ya kata kat ba ka ni ka ding menta kampat kelang kum ba kalong ta kelar hem piu I ki social media piu I ki hat kan ni ka ding kelar hem ba mta ngim kwa ba kan kelang nama boleh lada kidang mi susu ki attachment nang nes khamat ki ba kham aiding ni ting kelong ba yo kan ni ka ding kelar hem menta ka kelang ti ngikmil nanti bah sarkar kan penbet ya kan ni bat lada jia ba ka sarkar kan penbet ya kan ni kumbang UI kumba pi UI ya ka jinglong ka jingman kalong ba kat ami kisni kan asni kan ka don ka confusion kan dia ngi nomla ban len na ka leng jong ka label jong ka government ro pi kalong ba neng kong du ko kut ka ong ba de bandon ya ka roster ka klam ong en kumlo in sna roster no ko du ko kut ong ta hadin pat nda kala sim so moto ko ong ba pi prepare ya ko roster na du khat kan spanyol nyu ar ko ong su prepare kam ong ba backlog mo prepare ya ko roster na du khat kan spanyol ko ar komut kalong tang ban tip ke kat no kidon ka klam ong pat ba tap ya gitu gi bom da ya gitu gi ba laps ro mo kata ka di ba ka ba ka kut ko ong ta hadin pat ka kut anda kala dispose of no ia katuka PL so moto PL kong pat ngim lek ia ka merit lani ia ka legality jong ka roster maintenance policy ka kut ka khlam ong ra ba kala biang ka ong ba ngipun kut no nama ro lawan ra ya ka roster ka khlam ong ba kani ka roster ka di ka bobiang lani ka validity jong ka biang ti ka ba khamlongo kalong pat anda lawan hau ha katuka PL ba fight to granite sangma mo hang tu pat ka kut kong ba ngimpat yo I ba kaladon ka cut off ni I ka sarkar ban jit ya tau cut off date ti ka don hi hot ka confusion khndiet ngi nomla ban len ti hrei la da longkat balong ro ha kut ngimri ban klet ba tumbang ong ba la da ka don ka jing bom shai hap ya ka order jong ka high court makana ke I ka bangi di basung thu kolong ba ya ha ka bedi bot ko roster ka spungkut ka lai sibun kirai ti haba ka spungkut ka lai sibun kirai bat ka spungkut hi kala ong ko bangi ong pi na hatu snam kat khandai pusan ha kis jong ha ka tu ka kus jong sabrawal hang tu ka kan sai ba ka di belong perspektif ti lada wat nak leng jong I ong wat lada kidon ki jing bom shai ha ka order jong ka honorable high court jong ka clear haning tai hari ka wingi di besu thu kolong ha ba ka don kalot pat men ba ka ladon ki rai jong spungkut ka ba bangin sim beda kata nobli kumba pitip hi kolong ba lada ka rai jong ka spungkut ke di ka banding ha barok jong ka ja ri India ka ba kan thup opo jong ka khlia tinat ka daw ngi la keren shai ka ni ri kumba ong api dei ki wei ki issue kum ka backlog issue kala answer ka policy hi kata ngim dodong kambal eksport kata ka policy hi ka ong ba kila laps no kila kut no ti pin issue kum no ya ka balaya kata de wei kum ya ka district post ka ong ba ka di bandan kampanye ti ha ba ka de policy ka ong di bandan kampanye ti kum no pi secret at the level jong hi district kasi jentiala ka jong garol ka jong ti kidon imat kadon gajing bom sai he bobon ki liang ti nak liang jong chief secretary wong ni ba unsa law department ban study lot ula shame itu ki judgment na ngiru ti andre habakut hi kuma pitip kolong ba ka jing pentrekam ya ka roster kumba kalong menta ka sedang na ko OM jong ka government ti ya ka tu ko OM jong government ka bala pas ho banai me arjar ko ar la ban penbet tang ha ka label jong ka kabinet la ban penbet tang ha ka label jong ka kabinet na mo blai pas hida ka kabinet ya tu hoi lada ki yakren ha all party meeting ka kambah susu nomor la don lang bat ruling bat opposition bat KMLA bom don kabinet bat lada hira ya kene ka kam ha po legislative assembly kumba dawa ka tu ka ni parti ru ka kambah susu ngam ba kamblong rei ban pen kala kamut la ban pen kala tang na ka kabinet ru la kamdi bom la kabinet ru kala lan ri la dala ban ra ka all party meeting lan ka assembly ka khamba ka kham janai ti ri
kabadon kam kolong ba piekren hakano kono ko lebel ro nakale kaseng ngim so pher ta kabadon kam kolong ba kadi ban bet no kan kam dei ban sa dum kumne kumba kalong ta